Te ha jingïatoh wa kane ka election campaign, ka jingïaleh toh man ka le ngut la samen. Kata toh u phylla. Te la em ki le ngut ki samen leh, katba toh ki ong i ki kynthai nga kheiñ ïa ka kynthai hi u jop hadien. Neibhah i leh i ki shynrang ka jait ki kynja ïong i toh u meh ha ka kynthai. Lada lai shongkha i kat shu lai shongkha shongman i leh. Lada dep u tei ïung tei sem ïa ka dei ka bru, lada i hap ïa u ïut ka ïung ka sem ka kynthai u pai. Te ni te daw lada em makna ki le ngut u ïaleh pyrshah, ka jingjop nga nud ba u ong u wan ka ha kane ka candidate ki ong i. Nga mem kwah u beiñ u kynnoh ïa ki wi te wan ki party. Kam u dkhana u heh shnong ïong Luwit. Nga toh uwi na poh ka area Nongjngi u nongkyrchan wa hakhmat tam ïong u minister wa em burom ïong i u ma Comingone Ymbon. Ma dei wa jied ki u candidate u ïaleh election ha kane ka MDC do bru u ïa sñiawthuh. Nga haduh ne ka sngi ngam mih na ka party NPP. Hynrei katwa jied ki u bru, do um ïoh u ïaklam ïaktien, do um ïa sñiawthuh. Ne te daw, ym ban se nga mih ïa kyrchan ïa kane ka candidate ïong i. Hei jingskhem naduh u sdang klam dorbar dong ïa phi ngam maya ïa ka party, maya ïa ka bru. Katen hi da suk thied ka ha nga, katto ne shaphrang nga u maya ïa ka party de. Neibhah i leh u ong ngam te, wa ïoh ïoh ni u MDC ïong i. Ym ban se khlem da pynsñiaw ïa phi ki paidbah. Ym ju chem na ïa ki MDC u man kam u man u ni ïong i. U MDC leh o, u contractor leh o. Tip cha phi chini cha chnong Mynso ka man u jia. Nga u heh chnong man ha chnong. Ka wi ka skim u pynkhreh u ha chnong. Khlem i jingtip nga kam u heh chnong. Manda poi tu bru nongkhreh ïong u, lypa ïa u ïa nga hok saiñ kane ka kot ïa u light bill. Ong hi ban khreh phi, ong phi te, ong phi toh gudap chynrang. Hapoh chnong ïong nga li khreh phi. Chi kyntien ïa nga kam u heh chnong hor u khana phi. Te ha wan u phi khreh du phi te ka bill leh li boi saiñ ïa ka. Pana ïa saiñ ïa phi shu ïoh bill phi. Katte phi tip em ka khreh ko khreh phi. 20 lak ka work order. Ni step poi ki hana li phah saiñ bill. Ong ïa kane ka bill lada man kat u man leh ngam saiñ ïa ka ïa phi. Neibhah li khreh phi ïa chnong ïong nga khlem i jingtip ïong nga. Ma dei u pyndep phi kita i khreh nga kmen ba nga u ïoh ki nongshong chnong ïa u pynemkam. Hynrei i khreh leh ym pu em man i u dep i u dang sah teng. Te ka bill ïong phi leh ngam diaw saiñ. Ha waroh ka area Nongjngi em bad ki register contractor hapoh District Council. Tang wa ïoh pynlai sep ai register contract ki hitai, em uwi u contractor u ïoh ïa kitu ki khreh kitu. Kaban kaban ka skim u poi ha chnong lyngba ïong MDC dei u burom. I u khreh ki nongshong chnong. Tang u tu nongkhreh ym tip u katno ka sanction, katno ka work order wa ïoh ha itu i khreh. Manda dep u khreh kylli u MDC u katno ka jinglut. Lada khana u 1 lak pyntam u 10, 20 hajar. Te su. Da u su. I ku khreh kontrak. Manda toh por u light bill i. Em i por e ki i de ka cheque. Em i por transfer ki ki pisa direct cha account. Hynrei ha uni u MDC ïong i. Manda toh por u ïoh bill kini ki u khih ïa u. Da u rah ki pisa ki e ha ïung. Ko wa tam doh ïa u. I wa sñiawsih doh mo khana ïa phi wa pynshah pyrtuit u ka chnong ïong nga. Ha kata ka skim u ïoh ki 20 lak neibynta kata ka madan football ko em ha chnong ïong nga. I jingpynlut ha kata ka madan katkam u man kata tang 2 lak leh ym pu poi, tang u da poi ki ha nga ne step. U li phah saiñ ïa kata ka bill, ïoh pynlait ïa kata ka poisa ïong u wa 20 lak. I em ka skim MP ko ïoh i. Naduh ini wa dep da to ïoh i kata ka poisa ïoh chnai kata ka wi ka madan bol. Kam wa 3 lak tyngka. Ong ki i ha block wa da dep declare election ki, ym ye de u pynlait ïa kane ka bill ïong phi. Hap ïang ha wa dep election, ha wa dep ñiaw vote, ïoh pynlait ïa kane ka bill ïong phi, ïoh pynlait ïa kane ka pisa ïong phi. Ka pisa da tip i da em ko ha block, da dep release na DC. Ban kat te tip i kit hapyrdi ka election nang rah ki ka kot jong ki ïoh sign ki ïoh pynlait bill. Kam kane ka synshar khadar ko khuid. Neitei daw nang ïa parom mynta katwa lai dai shane. Ong ïa katu ka bill. Hawa ki ïa i ong ki hawa dep election u ïoh bill. Ki leh hawa dep election u sign lada toh u sign ïa kata ka kot ki ong ki.